Ainguh ïa U Blei uba la don ryngkat lem bad ngi ha kine ki ar bnai kiba la leit noh jong kane ka snem 2022. Blei uba la ïalam lynti ruh ïa ngi ba ngin jam pat sha une u bnai uba lai jong ka snem. Ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng ka jong U Jisu, uta keiñ uba long na bymjukut sha bymjukut, uba sdang bad uba kut, u Alpha bad u Omega jong ka jingngeit jong ngi. Ngi duwai ba U Blei un kyrkhu ïa ngi sa shisien pat da ka jingïasyllok jong ngi na ka ktien ka jong u. Ngin sdang ïa ka series kaba thymmai, lane ka jingai jinghikai kaba thymmai ha kane ka Sunday mynta. Bad lyngba jong une u bnai hi ngin ïoh ban pynleit jingmut ha ka theme ka jingpyndonkam ïa ka ktien Amen ha ka Baibl. Ka ktien Amen ka dei ka ktien Hebru bad ka thew shaphang ka jingpdiang lane ka jingmynjur ïa kata ka jingshisha ban ong, ban pdiang ïa ka jingshisha kumba ka long. Ha kiwei pat ki kyntien ka mut, ai ba kan long kumta haba ngi ong Amen. Ai ba ka jingshisha kan long kumta keiñ. Kata ka dei ka jingmut jong kane ka ktien Amen. Ngi shem ïa kane ka ktien Amen ha kiba bun ki bynta jong ka Baibl. Hynrei kham bun ïa ka jingpyndonkam ïa kane ka ktien Amen ngi shem ha ka kitab Salm, ka kitab jingrwai jong ka Baibl. Ha ka kitab Salm ki don saw tylli ki jingrwai Salm kiba la pyndonkam ïa kane ka ktien Amen. Ngi shem ïa kane ka ktien Amen ha ki bynta kiba kut jong kine ki saw tylli ki jingrwai Salm. Ha ka Salm kaba 41, ha ka Salm kaba 72, ka Salm kaba 89, bad ka Salm kaba 106. Ha baroh saw tylli kine ki jingrwai Salm la pyndonkam ha kaba pynkut ïa kine ki Salm da ka ktien Amen. Bad la ban ruh ïa ka arsien da kaba ong Amen bad Amen. Ha ka Salm kaba 106 ngi shem ba la pyndonkam ïa ka ktien Amen ryngkat bad ka ktien ïaroh ïa U Trai, lane ka ktien Haleluia. Pynkut ïa kane ka Salm kumta bad ka jingong Amen, bad kumjuh ruh ka jingong ïaroh ïa U Trai. Ha ka kitab kaba khatduh jong ka Baibl, ka kitab Jingpynpaw, ka jingpynpaw kaba U Blei u ai ha u apostol Ïoannis, haba u don ha ka dewlynnong Patmos. Haduh san sien pyndonkam ïa ka ktien Amen ha kane ka kitab kaba khatduh jong ka Baibl. Ha ka jingshisha, kane ka kitab Jingpynpaw ka sdang bad ki ar tylli ki jingong, lane ar sien ki jingong Amen, ha ka lynnong kaba nyngkong, bad kane ka kitab ka kut bad ki ar sien biang ki jingong ïa ka ktien Amen ha ka lynnong kaba khatduh jong kane ka kitab Jingpynpaw. Bad ha ka lynnong kaba lai, ka dkhot kaba 14 pat jong kane ka kitab Jingpynpaw, la pyndonkam ïa ka ktien Amen ba kan thew ïa U Trai U Blei uba pynpaw ïalade ha u Ïoannis hangta ha ka dewlynnong Patmos. Kumta ka ktien Amen ha kine ki jingthoh kiba ngi la ong mynta, ki ïeng ïa kata ka jingpdiang ïa ka jingshisha na uta uba long u tynrai jong ka jingshisha. Haba ngi ong Amen, ngi pdiang ïa ka jingshisha kumba ka long, ba ngi kwah ba kan ïai long kumta. U Apostol Paul pat ha ki jingthoh jong u sha ka balang sha Korinth, ha ka shithi kaba ar jong u sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 20, u Apostol Paul u ong ba baroh ki jingkular ki jong U Blei ki long hooid bad Amen. Kine ki long ki katto katne ki bynta ha ka Baibl kiba ngi shem ïa ka jingpyndonkam ïa ka ktien Amen. Hooid, ki don kiwei pat ruh ki bynta ha ka Testament Barim bad ka Testament kaba Thymmai, ki jingpyndonkam ïa ki kyntien kum ka nuksa ha ki jingong U Jisu, shisha shisha nga ong ha phi. Ha ki Gospel ngi shem ïa kine ki kyntien U Jisu barabor. Bad kita ki thew ïa kajuh ka jingmut jong ka ktien Amen. Shisha shisha nga ong ha phi. Kumta para bangeit, haba ngi ong Amen, hooid, kham bun sien ngi pyndonkam ïa kane ka ktien Amen ha kaba kut jong ka jingduwai jong ngi. Te kam pher ha kano kano ka por ba ngi pyndonkam ïa ka ktien Amen, ka thew ba ngi ngeit ha kata ka jingshisha kaba wan na U Blei. Bad ngi kwah ba kata ka jingshisha, ngi pdiang ba kata ka jingshisha kan ïai neh kumta. Ai ba kan long kumta. Mynta ngin ïa peit shuh shuh ïa ki jingmut kiba kham jylliew haba ngi pyndonkam ïa kane ka ktien Amen. Ha kane ka jingïasyllok mynta ngin pynleit jingmut ha ki ar tylli kiei kiei kiba ngi donkam ban sngewthuh haba ngi pyndonkam ïa ka ktien Amen ha ka nongrim jong ka Baibl. Ka bynta kaba nyngkong, haba ngi ong Amen, ngi pdiang ba kaei kaei kaba U Blei u ong ha ka ktien jong u ka long kaba shisha bad kaba ym lah satia ban pynkylla. Ba ka ktien kaba U Blei u kren ka long kaba shisha. bad ym lah ban pynkylla ïa ka. Ka jingpdiang jong ngi ïa ka jingshisha ba U Blei u kren ïa kiei kiei kiba shisha ha ka ktien jong u, bad kita ki jingshisha kim ju kylla. Kane ka mut ba ka ktien jong U Blei ka don ïa ki jinghikai kiba ïadei bad ki jingshisha kiba bymjukut. Ki nongrim jong ka ki long kiba shisha, kiba ïaineh bymjukut. Bad haba ngi ong amen, ka pyni ba ngi kloi ban pdiang ïa kita ki jingshisha kumba ki long, bad ngim dei satia ban pynkylla ïa ki da kumwei pat. Soitan, naduh ka kper Eden hi, u pyrshang ban pynkylla ïa kata ka jingshisha kaba U Blei u kren. Ngi kynmaw ha ka kper Eden kumno ba ki arngut ki briew kiba nyngkong ki la don hapdeng ka jingshah pynthame, ba ki la kynriah noh na ka jingshisha kaba U Blei u kren ha ki. Bad haduh mynta ruh ka kam jong Soitan ka long ban pynkulmar jingmut ïa ngi, ba ngin ym ïohi ïa kata ka jingshisha, ba ngin ym pdiang ïa kata ka jingshisha. Bad ngi shem lyngba ka history jong ka balang ïa ki bor jong ka jingdum kiba ïaleh ban pynkynriah noh ïa ka jingngeit jong ngi na ki jingshisha kiba U Blei u kren ha ka ktien jong u. Kumta ngi duh noh ïa ki jingkyrkhu ki jong U Blei ha ka jingim jong ngi. Para bangeit, haba ngi ong amen, ngi pdiang ïa ki jingshisha kiba U Blei u kren lyngba ka ktien jong u. Bad ngin ym shah lano lano ba kiwei pat ki jingbatai shaphang ka jingshisha kibym don ha ka nongrim ka ktien ka jong U Blei, ba ngim dei satia ban pdiang ïa kita. La ki long kiba sngewdei, la ki long kiei kiei kiba ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ka sngewkwah ban pdiang ïa ki. Ka pyrthei ka don shibun ban tyrwa ïa kiba kum kita ki jinghikai, ïa kiba kum kita ki jingsngewthuh shaphang ka jingim. Hynrei ngin ïai ong amen ïa ki jingshisha ba U Blei u kren ha ka ktien jong u, ba ngin im katkum kita ki jingshisha kiba U Blei u la buh ha ka ktien jong u. Para bangeit, haba ngi ong amen, ngi pdiang ba kaei kaei kaba U Blei u kren ha ka ktien jong u ka long kaba shisha bad kaba ïaineh bymjukut. Ka jingmut kaba ar pat, haba ngi ong amen, ngi pdiang ruh ba kaei kaei kaba U Blei u ong ïa ngi ban leh, ba ngin leh shisha kumta bad ym da kumwei pat. Kaei kaei kaba U Blei u ong ïa ngi ban leh, u kren ïa ngi ba ngi dei kumno ban im ka jingim ha kane ka pyrthei, ha ka nongrim ka ktien jong u. Kita ki long ki jingshisha ki bym ju kylla. Bad haba ngi ong amen, ngi pyni ba ngi long kiba la kloi ban im ka jingim, ban leh ïa kaei kaba U Blei u kwah ïa ngi ban leh. Ai ba kan long kumta. Kata ka jingmut haba ngi ong amen, kaba thew, ai ba kaei kaei kaba me ong ïa ngi ba ngin leh, ba ngin leh ïa kata da shisha, bad ba ngin ym pynkylla ïa kita ki nongrim kiba ngi donkam ban im ïa kata kaei kaei kaba me kwah ïa ngi ba ngin leh. Kata ka dei ka jingmut haba ngi ong amen ha ka jingduwai jong ngi, haba ngi ong amen ha ka jingmane jong ngi. Ngi long kiba la kloi ban pdiang ïa kaei kaba U Blei u kwah ïa ngi ban leh ha ka jingim jong ngi man ka sngi, katkum ka jingshisha jong ka ktien jong u. Kumta para bangeit, haba ngi ong amen, kam dei tang ka jingbuh beit ba ngi pynkut ïa ka jingduwai da kaba ngi ong kumta. Hynrei haba ngi pyndonkam ïa ka ktien amen, ngi pdiang naduh ka dohnud ïa kaei kaei kaba U Blei u don ban ong. Ngi pdiang ba kaei ba ka ktien U Blei ka ong ka long kaba shisha. Bad ngin ym shah ïa kiwei pat ki jingbatai ba kin jop ïa kata ka jingshisha ka ktien U Blei kaba la pynpaw ka ktien jong u na ka bynta ka jingim jong ngi. Bad haba ngi ong amen, para bangeit, ngi pdiang keiñ ïa kaei kaei kaba U Blei u ong ïa ngi ban leh. Ka ktien jong u ka dap da kita ki jingbthah lane da kita ki hukum ki jong u kiba u ong ïa ngi kumno ba ngin im ka jingim, kumno ba ngin leh ha kane ka jingim. To U Blei un ïarap ïa ngi lyngba kane ka jingïasyllok kaba nyngkong ha ka jingïadei bad kane ka jinghikai shaphang ka jingpyndonkam ïa ka ktien amen. Ba ngin pyndonkam ïa ka da kaba don jingmut, ngin pyndonkam ïa ka ktien amen naduh ka dohnud kum ha khmat jong U Blei. Namar haba ngi ong amen, ngi pdiang keiñ ïa kaei kaei kaba U Blei u ong ha ka ktien jong u ba ka long kaba shisha, bad ngin ym pynbakla ïa ka. Bad haba ngi ong amen, ngi pdiang keiñ ïa kaei kaei kaba U Blei u kwah ïa ngi ba ngin leh ha kane ka jingim, bad ba ngin leh ïa kata khlem pynbakla. Bad hangta ngin ïohi ïa ki jingkyrkhu ki jong U Blei. Hangta ngin sngewthuh ba uta ha uba ngi ong amen, uba long u tynrai jong ka jingshisha, un kyrkhu ïa ka jingim jong ngi haba ngi ailad ïa kata ka jingshisha ban jop ïa ka jingim jong ngi. To U Blei un kyrkhu ïa kane ka jingïasyllok ha kane ka por. Bad ngin pyrta lang ïa kane ka jingpyrta kaba ki nongrwai Salm ki pyrta. Ngin pyrta lang ïa kane ka jingpyrta ïa kaba u Ïoannis ha ka dewlynnong ha Patmos u ïohsngew ïa ka jingpyrta kaba khot ïa u, kaba ïawer ïa u ban ong amen bad ki paidlang jong ka bneng. To U Blei un kyrkhu ïa ngi na ka bynta ka burom ka jong u hi. Amen bad amen.